Ngiawan ka yeng ka bakhoi ka bakentang ka jong blay ban mane ban shakri o badru ban yosngo ka e ka bo blay don ban krena preng jongi ngi pediang sobai pi baro ki para bangit be e jong ka balang presbyterian mauro ki ba yawan shakani ka jinga seng ngi pediang sobharu ye ki para bangit ki ban ki be pat ki balang ki ba jia don rekat bat ngi nakapor shakapor kerpang ye itemen besan Dr. KK Marbanyang naka balang presbyterian mausunram ngi pediang sobharu ye phi ki ba pet ki ba khmi ki ba yosngo ye gani ga jinga seng link ba ka YouTube channel jong ka balang to bleun kur khui ngi daga jing dor kat ka jong o ngi ni duai ublei buk pau jong ba beneng ngi wan ban ai ngi me ye ga jingo bat ka jinge ro ka ba de hok ka jong me ban ngi wan ban kerpat ye ga jing dor kat ka jong me lem bat ngi ban senran ngi ye gani ga jinga seng ba ki e baro ki ba ngi pendep kin long da shisha ka bura me ka kerteng ka bakhoi ka jangme kin long ru ka jingtainment semi ngi aingu ime ko try kan rat namar ka kular jong try jisu uba ong haba ane laingut pia senglang hang tanga ngalong rengkat lembat pi ngi senglang ka kerteng ka jangme bat ngi nget ba ka jing don jangme ka long ka jing khawai ba ngi aingu ba mi sngo ki jing duai ki jangi ngi pan ngi dem ngi ngo ngi pediang ha ka kerteng ka jong try bat unong pen em jangi jisu Christ. Amen. Ngini syakri oblay da kabangir wai lang ka jing wai ka ba sanspa sanpau sao. Unong penkia ba kraw la shem u Jisu u bas ngolem tin pentingan ukren yu nong pang tos ngap kasur u Jisu ka jing wai ka ba sanspa sanpau sao. Ben kia ba krau la shem u Jesu u bas ngolem den ben tngen u kren yu nong pang dos ngap kasur u Jesu sor bat yang jing ruai angel Ertengkor tam ha bertei jing rai bang bompat jus ngau Jesu ba i Jesu kipo baro on mablut par dos ngap din spon u Jesu jing dom baga kan pernaik dar ben syong habu rom jong u sorbat yang jing ruai angel gertengkor tam ha pertei jing rai bang bompat just ngau Jesu ba i Jesu jing pang men sim jing pang bampong kin shem jing God u Jesu jing shi tomber te harukom gin her hiker den Jesu sorbat yang ting rai angel kertengkor tam ha bertei jing rai bang bompat jus ngau Jesu ba i Jesu men sim balwat jing hun kan shem
hai cơ thành ý u Giêsu chính đông bài ca ol o barben ken pra lut par u Giêsu sor ba tiang jing rai anh em cơ thành cor tam ha per thầy jing rai bang bom pa chus ngao Giêsu ba i Giêsu Tô an cô lộc trong sa hàng ni ya ro kêu tên u Giêsu ca chính khót ít wat nhau tha la tos ngap bát wan loi sha u Sor ba tiang jing rai anh em cơ thành cor tam ha per thầy jing rai bang bom pa jus ngao Giêsu ba i Giêsu andang in boy hab neng lao way ngin yo iya lu Giêsu sao dong ca khet ya ro ngin say ca cơ thành ít u Giêsu sor ba tiang jing rai anh em cơ thành cor tam ha per thầy jing rai bang bom pat jus ngao Giêsu ba i Giêsu Ka phang pedeng jogo khubor ka bangan sakren ka long kanie ka jingpang ka jingpen khia bat ka jing yaisha ka jingpang ka jingpen khia bat ka jing yaisha bat ki jingpuli na ka htien ka jong blei ki long ki nongrim na ka benta ka ni ka khubor Isaya san phulai le nong ki de khot sao bat san bat ki wei ki de khot Isaya san phulai sao bat san Shisha ulaba igijing khuslai jangi bad ulakit igijing sngosi jangi penban gila nyeu yo u balapen mong balasho dau blai bad balapen jenjar Henry lapen mong yo une namar ki jing rengkang jangi lapen luet yo u namar ki jing le bom hok jangi ke jing penchitom ke jing suk jangi kalalong halor jong u bad da ki jing jingem snam jong u lapan khia engi da ki jing jingem snam jong u lapan khia engi Jeremiah kalanong ka bakhat nyeu ka dekhot ka bakhat saw to pen khia yanga atrai te an pen khia yanga to pen im yanga te an pen im yanga naba melong ka jingero jonga Exodus lenong ka bakhat san ka dekhot arpun riu Exodus katsan arpon rio. Bat ula ong lada men ngap biang ru ya kakhtien jong utrai ublei jong me. Bat lada men le ru ya kata kabadai akhmat jong u. Bat men shashko ru ya ki hukum jong u. Da kabarakhi ya ki niam ki rukom jong u baro. Ngan om da bu hame kawai ru ken na kita ki jingpang. Ya kiba ngalawalam halor ki Egypt naba ngalong mga utray ubapen im yame ngalong mga utray ubapen im yame kanika Bible batmai ka common language version ya katu ka benta Exodus khatsan ka khot arpun riu ko ongkum ne ngalong utray ubapen khia yapi ngalong utray ubapen khia yapi Matthias kalanong ka bapra ki dekat kat saw hadu kat nyeu
Matius pra khat sao hadu khat nhiều habau Jisu lawan ka yeng u Petros ula yo I ka sengken kurim jong u bakada thia bat bakada khisho bat ula kta ka khti jong ka te ka ta ka khisho kala ino eka te kala yeng bat kala shakriya u andala janmit ru kile walam ha u shibun ki basong ksoj te ula be no ki men sem da ka htien bat ula penkhia ya ki bapang baro bakumtaan pendep ia kata bala ong dau isayau nong yatu lupa uda ong uhi ula shimti ye ki jingkro jongi bat ula ba no ye ki jingpang ki jongi bat ki jingpuli ka bakhado Jacob kala nong ka basan ki khot khat lai hado khat riu Jacob san khat lai hado khat riu ka htien ki jong blei ka ong kum ne don unu ru ubasha shitam apdeng jong phi to unduai dan unu ru basngo kemen tu on ruayaro dan unu ru bapanga pedeng jong pi tu on da khot igi temen basan joka balang batukin duai na kabenta jong o haba kila pensle yo o da ko ompniang haga kerteng utrai ti kata ka jing duai ka jong ka jinget kan penkhia ayo tau bapang badu trai un penyeng yo o baladau la le yakipok yakitaan map no yo o to bleun kur khui ka jing puli bat ka jing shashkor ka jongi ya ka htien ka bakhui ka jong u ngine pandama ka jing duai au blei buk pau jongi bahabening ngi ai ngo eme bengi don ka yeng ka bakentang ka jong me ban yo ban shakri eme da ki jing ruai ya ro da ki jing puli na ka htien bat ka jing shashkor ka htien ka jong me da ka jing duai da ka jing ngap ka jing ruai karpang ka bangin si osngau shen da ka bayo sngoy ko khubo na khtin ke jong me bat ling ba ke jing ai ke jongish ka kam ke jong me hakini ki benta baro ngi kerpat eme ko trai be men ker khui ngi da ka jing don kat bat ke jing alap ke jong me ngi duai na ka benta ka balang ke jongi ko trai na ka benta ki kam ki jing trei ki bo bon sertap ko trai kan rat ka ministry jong ka jing besana ka khtin ke jong me ka ministry jong ka jing yarap ye ki ba kerdu bat ki baduk ke beshitam ke ministry jong ke jing duai ke jing asat na ka benta ki bapang ke beshitam ke ministry jong ke jing pentengen ya ki ba mat ya ke jing sosi ke ministry jong ke jing hikai bania dani ke jing hikai bakla bat bania lam hakalenti ke bakhoi ke jong me trai kan rat aprengkat kini ki kam ngi don kam ke jing yalam ke jong me bat ke jiarap ke jong me ngi duai na ka benta kirim pe yang kristana po kabalang ka jongi ba memen pe isnei ba memen ker khui ki ko trai ha ki jing im ki jongki ha ka trei ka khta ba ka yo ka kot ka jongki ngi duai ngi kerpat ko trai kan rat na ka benta ki to ki long yeng ki be kendo jing ablei ki ba mat e ka jing pang ka jing shitam ki ba mat e ka jing songsi ka jing khuslai ki ba mat e ka jing le persha ki khon ki kti ki kme ki pa ngi kerpat ba men pe isnei ko trai kum kita ki yeng bat men ker khui ki da ka bor ka jing pelat ka bana lor ngi duai na ka benta ki para benget ki jongi ki badana pedeng ki jaka jing sumar ko trai ki bamla banwan kius ka yeng ka jong me namar ki don ha pedeng ki jing sha sumar tu pe isnei ki ko trai ban ngi de kerpat ba memen pen khia ai ki da ka bor ka jong me ngi duai ko trai na ka benta ki para benget na ki be pat ki balang ki bajia selok lang bat ngi na ka wei ka por ka wei ka por ker khul lam ye ki ro lam ki long yeng ki long sem ki jong ki kin mat ki jing ker khu ki ba kan sai ki jong me ngi du ai ngo eme ko trai ba mela ker bakum ka balang ilala ban pediang ya ka jing seng yalap jongka Putmuri district ko trai ban ngi duai na ka benta ki ai baro ki bangilala ban pendap bakin long shisha ka buram me bat kin long ru ka jing hun men se bangilala ban ai ka jing shakri me ngi duai nam ta ka jing seng yalap joka presbytery ka bangi de ban pediang lashem snempat ko trai yarap bangin la bangin pen kre na ka benta ka wei pat ka thong ka wei pat ka jing khot yangi ka ba kham he ka ba kham kraw ngi duai ngi kerpat na ka benta ki kam joka balang ko trai na do ka school pen pau ka jing seng kan thai ka jing seng samla ka jing seng kena ngi duai nam ta ki jing seng yeng ka dong ba shaning ka dong ba sharum ngi nang la ban ai ka jing shakri me ngi duai na ka benta ka bible study ngi duai na ka benta ka medical clinic joka balang ngi duai nam ta ka counseling center ngi duai na ka benta ki lengkha joka mission ki lengkha mission joka balang hapam jola barang tia kha umrin
ai ki jing kerku ki jong me ke long apne ki jing persang ki jong ngi ai ngo nam ta ka jing sei so jong kalang kha mission jong ka jing sengen thai hang the et thang share to nang kerku ko trai ba ka kam ka nang ya chaprang tu kerku ngi ro kum ki nong sharai kum ki khot committee balang ngi nang la ban ye tre lang ko trai na ka benta ka kam ka jong me ban pen roi ban pen ya chaprang ya ka jing shakriya po ka balang ka jongi atrai krat don rekat ru bat kari India hi barok kawai ngidon na pedeng kene ke jingjit iginong senshar hagi sansnem ki bandang wan ngidwai ko trai be men penya iki barok kat kum kamon ka bokoi ke jome bagin yo iginong senshar ke ben senshar haka hok baraka jing shisha bat ki bat pe isnei na ka benta jongi ki kristan ki balong rit pa ya kari India rei ki bai kendu jinge akini gisngi a trai kra ngi boti iki barok ha ki sangti ke badan bor ki jangme ma ingi ko trai ki pop ki palat ki rengkang jungi ki bobon ye ki ningi pan ngi dem ngi ngo ngi pediang ha ka kerteng ke jong trai bat undong penem jungi Jesus Christ amen ki parangit bi baro lam kui pat ki parangit kui pat ki balang ni ai khublei ye phi baro ka kerteng u Jesus Christ u trai ni ai khublei ru ik ki parangit ki ban sayo ban khmi ye kanika jing shakri ha kanika no pajun ngi ha ka bakum ka balang ngi ban penmi ha ka YouTube channel jaga balang Presbyterian Moro ka jing khublei ye phi ha ka kerteng ga em garan bor u trai ban penem jingi u Jesus Christ I nongkren hapeng jingi ilong I pastor jaga balang Presbyterian Moro hi I Reverend Lendans Im ngi sokman shibun kum ka balang nam kui pat ba ngi don hapeng jingi ye pastor I banza sam ka ktin ka im ka jublei haknika no pajun ka sngi ngi ngits kem ublei udang ka khubor ling ba jong I ye ka ba ula pension ha ka do ka jong I ba ka khubor kan long ka jing kersan men sim yang I barok ke badon harga ying ba katang ka jublei batu ye barok to be ban pe ban khmi ling ba YouTube channel jong ka balang Presbyterian Moro pastor na kalyang jaga balang ngi ban pau jing sungu ba sungu buram nalor ki jing rung ying vesi house visitation ki jong pi bat ngi sungu ru ba ha ka ni ka jan ha ka ni no phais ngi pinla ban sa yangi kum ka balang ba ki pat na ka tin ka be em ka jublei ni pha ka jikr khu do pi pastor ki nga sem ko jong pi ublin ai pi ka met ka ko ka bakhya kham tam he ka jing shakri ka bur ai han ka balang ma ki bor balang ki bahalor ublin kr khu pi ublin kr khu lang yangi hakne ka por hakne ka por ni aban lum no ki jing ngo bat hadin belum ki jing ngo na kerpat I Mr. HB pasa so ban duai pen kentang ya ki jing ngo ta yeli na jing duai kum ne pat au blek ni ke chan miet ai ke jing ton kat ke jong men na du dang step atai mem chim ni no yi ve ko choi lang atai men kar kuru atai ni par bang yi ve melo don kat bang ni na du barang kirang step atai bang la yo ban kiu shiki ke jong men na du ki sang khana ho Sunday school ru bang yo ke jing kai ke tien ke jong me ho kar pa ru akan ke por ru atai ni duai atai men don kat bang ni ve man ai ni yo ke met ko kya man la yo man kiu shiki ke jong me man ni duai man don kar ataya shakri jome ibalong pastor ataya ban sam ya ka khubor ataya kan ka por baki ek bami nak sentur ke jong I ataya kan lo ataya ke jing persat na sem jome kan yo ka jaka ki do nur ke jong I pas ngap mat ka sha skor man don karu ataya to don karu ataya kham tam blai iki bre pang bestam ki dan ki yang hostal kum jo kham tam ti pra pang jong I badan padang jing thia pang ke hostal man ai inyo pa ke met ko thia lang ba ki doktor kinos sumari ba pe man ai ki jing start ki jing pa bikin sautu atai ki jing don kat ke jong me ma bikin sautu ru atai ba ki long tang ki atiar ke jong me ke jing pin khia awan tang na me hi to khuru atai ke ne ka por hi banang sa jong jing ba ha ne ka por ni wan ra ki ni jing ai ki baret ki ba me himela khuru atai lang ba ki jing ki kam ki jing tai ke jong ho le ki long ki baret na chanu ba ka balang ka kan pentolun ki kam ki me kan long ban yo ban ra ya kalama gospel jing me sejrong bat kam sejrong to khuru atai ka wei pa ka wei ka ti ka bal no sikane patu kerku atai ke jesang hi parok ko wei na do bastang haduk bo ai no baki ai barok ban pendap ken lo atai ko buram tang ke jong me so ta Yesus ke jing kerpa ma kiring kang bo I pan ngu ten Jesus Christ menta ba ala kata amen ngi pen pa ko jing songo ye ki ashes ki belai don benta ban lum bat ye I
khot committee balangi baladon ke benta ban pen gatai ke jing aingo lambe itam san assistant secretary ki bala ai ke jing pen banau bleun kurkhu ye ke jing shakri ke jong phi ngin betengi ke jing shakri ke jing yo blei ngin yer wai lang ke jing ruai ke ba arspa kandai pusau hadin ke ni ke jing ruai nga khot ye ibe ni ke khot jong balang ke jongi I mrs ai biang meka kharsa no ben ai ke jing ruai kerpang bat iban ruai lang bat I long I Mr. Daprang Sakhar ibadai naka palang Presbyterian Putmuri marsen dep kani ke jing ruai so baban sa shim no ege bentaban ai ke jing ruai kerpang janmiet haban sa sep kasngi ki nong pang ki alang ken hon ladon bun jat ke e ke shon ki baro ki la shem jing hon ke jing ruai ka ba arspa kendai po sao Janmit haban sa sep kasngi Inong pangki yalang ken hun Ladon bunjat kasyon Ki baroki la shem jing hun Sai shi sin trai komen barim Mangirungi knella kakti Langim yotba kamet jong me Ngite bame me don bat ngi Konong pen bait yarab Kasyo sebat kapang kishon Idon ki bom ju yame Ki bapai din name ki don En rengi ba rot rangi trang Kajing jatak bat kajing jom De kita ba iton yame Kiba sukya lalaki bom Mela syapen Shoy komangi Kokon obreu Bachung snowlem Toyeng hasen dala kibreu Habagala warding karhem Kabor kakti Jong mi kasa Kajing shajob Bem ituhi Konong pen kya Shaming ikan To isen To snow yangi Chính bên kia có lòng có cơ thành trong riêng hoài. Yaki jing manu bang shan, berthei badang da jing ya le sudah. Jing ki ban jing snow marwe a jing ling a manu ban tep shisha ngen be tep ki jing ya le me snow ki jing du ai jonga
ฉันรู้เงินพายหาบางอาว่าจริงใช่ตัวเป็นแค่ตรายงัดไว้จริงเป็นแค่จงมีตัวสูมาตรายงัดไว้จริงมีสเนจงมีตัวเป็นแค่ตรายงัดไว้จริงเป็นแค่จงมีตัวสูมาตรายงัดไว้จริงมีสเนจงมีมันเสียงก็แค่ก็สงบปีศาจหาบาเอรียงกิโชติงเอยังอ่ะกิชากิทาร์กระโดกาปราฉันรู้เงินแพทย์กันโรกิเกลียยังอ่ะเงินเงินไม่ติดกี่จริงยาเลยไม่สงบกี่จริงดูไว้จงนาฉันรู้เงินพายหาบางอาว่าจริงใช่ตัวเป็นแค่ตรายงัดไว้จริงเป็นแค่จงมีตัวสูมาตรายงัดไว้จริงมีสเนจงมีตัวเป็นแค่ตรายงัดไว้จริงเป็นแค่จงมีจริงเป็นแค่จงมีตัวสูมาตรายงัดไว้จริงมีสเนจงมีตัวเป็นแค่ตรายงัดไว้จริงเป็นแค่จงมีบรรเทาบุตรของเลยตัวเป็นแค่อัตรายงิดไว้อยากจิงเป็นแค่จงเมตัวสุมารอัตรายงิดไว้อยากจิงอิสเนจงเมอยากกันเตียนจงกันเอกาจิงไว้และท้าวดีมิสเตอร์แบรนดอนมันลิมงับบัดนี่เป็นเป้ากับจิงสงโง่ยามิสเซสไอเบียงเมกาคาร์ซาโนอิบลาไอกับตัวจิงไว้หากจิงรับบันเต็มบัดบันรวยลังมิสเตอร์ดับรังสักคาร์อุเบลนังกรคุยพี่บัดกับจิงชักรีกับคอร์ดอร์กับจิงพี่งินยด้วยอุเบลบุกเป้าจิงอิบาบเนงยายงูเมโคตรายเป็นงิลาปอยชักบันตาบันยอสงอยากเตียนกับเอ็มกับจิงเมงิกร์ปัดเมโคตรายเป็นมันดอนรักัดบัดงี้เป็นมันภาษาอย่างนี้เด็กก็บอกกับจงมันเสียมาโคตรลิงบ่าวชักริวจงเมลิงบ่าวกิจงเป็นเครกิจงอุบารองี้ไอ้งูบ่มีอสงอยกิจงตัวไอ้กิจงงี้ยากินงี้ปานงี้เดมงี้งูงี้เปียงหากกระเตงกิจงอุตรายบัดอุนองเป็นอิมจงยูจีสุคริสอาเมนกับพังประเด็นจุกขบวนกลงกับจิงปังกับจิงเป็นขี้ยบัดกับจิงเยชาบัดงัสดังเด็กกับไอคุบเลยพี่กิตเมนบัสันไปเอจงอีกิตคอดคอมมิตี้บาลังลงกเมลงกป้าปารลกสัมลาเฮบบริดบัดมาพี่รู้กิบเป็ดกิบขมีกิบยอสเงาลิงก์บัก YouTube channel จงกับบาลังงั้นองเบียงกับพังประเด็นกับจิงปังกับจิงเป็นขี้ยบัดกับจิงเยชาเกย์กับดาวจงกับจิงปังจิงชิตอมหากเลเบลจงกับนี่กับประเทศกับจิงปังกับลงนามาร์กิขยังจิงปังและนี่กับเจมส์lani namar ka jing tolot jong kamet lani namar ki dekot jong kamet ki trei daladi yaladi ya kabala tip kom ka cancer ya kani baro ngitip kadau jong ni ka perthai balai bangi yo jing pang jing sitom
Henry ke ai ka dau tan rai jong ka jingpang jing shitam ha ka ni ka perthai balai ba ki brio ki ba kot ki ba khia menin Henry menta ka sngipat ngio sngo bakila yo jingpang ka bajur balai hi ba ka don ka jingpang ha ka ni ka perthai hato ka jingpang kalong ka bainong jong ka pop hato ka jingpang kalong ka jingpan shitam ka jong blai hato ka jingpang kawan na usoitan ne na ublay ne kasumi hi nagani ka perthai ne ka jingpang kasuja la ka ja rumah rutit ye ki brio kini kilong ki jingkeli ki bangin kmi ha kani ka por bun sin hi ka jingpang kamju ne henrei bun sin hi ngiyok khya ne ki jingpang ki jangi mapi ki basong kani ka jia seng philayo pang bun sin henrei philayo khya ne ki te ki jingpang lum kumta pinumla hi bandon ha ka jing seng ha ka ni ka sngi haba phiyo khya kumno ba ka ta ka jing khya kawan ha ka level jong ni ka perthai ka jing khya kawan da ka bangi ngi di dawai da ka bangi ngi di ye ki vitamin da ka bangi kiari ki jing bam ki sini ki klen bat kinu ki bam yarap bante ka met bat da ka bam ru ye ki jat jing bam ki bate ka met ki jurjur ngam ki jursla bat kiwei pat kibate kamet tenrei kai ka dau tanrai joga jingpan khia ngitip ya ka dau perthai joga jingpan khia nrei kai ka dau tanrai ka ba ngiyo e ka jingpan khia hato ka jingpan khia ka shuan kumto ne ka dei ka jingle phla ka joblei ban pan khia engi ka bible ka hikai shai kadar kum bangila puli menne nagitu ki shibon tiligi dekhot ba ublei upan khia ya ki brio ngan ong biang ka bible ka yathu shai kadar nagitu ki dekhot ki bangala puli menne bat na shibon ki wei pat ba ublei upan khia ya ki brio namar ba ka jing pen khia ka wan na ublei hatu ka dei ka mon ka jo ublei ban pen khia ya baro laringi ong hoot ka dei ka mon ka jo ublei ba baro kin yo khia balei pat don ki bom yo khia ba don ki balangi la duairu Henry kata ke jing shitom kanang jur hadu bakinda khlat balairu badon ki banget ki kristan ki bar IT ala di hautrai ki ba shakri yo blai kim yo khya na ke jing shitom Henry ki khlat no lada ublai ulong unong pen khya balai bangidang don kam gi doktor ki nos ki nong sumar balai bangidang don kam bandi dawai lada ublai un pen khya yano Ladu bleu thumu ban pelat iki na kata ka jing shitom balehi ba usha baga jing pang kanwan ha ka jing im ke jongki kini gilong ki jing kli ke bangi jue kren na kapor bat sa shisin ngan ong biang ngin kmi ye ki jubab chong kini ki jing kli kamat ka baningkong ka jing pang balai baga don ka jing pang ha ka ni ka perthai men bau bleu la thau ya ka ni ka perthai mendai hentai kulang kuma ulapan bena baki ai barok kilong ki babha ulapan bena baka perthai ke babha kamariang ki saudong saukun ki babha ublei ulapan bena bau briu long babha bat mdan kanuru kabambet kabambiang ya ubriu bade ka perthai kamariang kabamut hakbasdang mdan jingpang mdan jingsha shitam mdan jingsngausi ha ka paradise ka bajanai ka jong ublei u adam bat ka im kim ju bayong khle u adam bat ka im kim ju sokpo u adam bat ka im kim ju don kanuru ka jingpang ha ka met ka jongki namarbo ublei ula thau janai yaki bat ula thau yaki bakin im jiunom bamjukut bat lada kim shim la lepop lada kim shim la tamsneng ya ublei u adam bat ka im bat ki khun ki balakhana ki kinjin dala im jiunom klem jingyam henry kumbangi tiplut wa adam bat ka im kila tamsning yo blai kila jiet ban le eka pop bat ka ni ka jingjiet jongki ban le pop kalalam sha ka jing hap no jong adam bat ka im ka pop ka jing prungkhli jong ka jing pang bat ka jing wan talep jong ka jing yap kadeka pop ka jong adam bat ka im ka bala plilat baka jingpang kan yo rung bat baka jingyap kan yo ban pendu no
ya ka jing im na ka ni ka perthei kat kum ka Bible ka dau tan rai trong ka jing pang ka banung kong ka dau tan rai trong ka jing yap ka banung kong kalong ka jing tam sneng ya ublei Henry mdei tangu Adam bat ka im ki balaha ba ka pop bat ka jing yap ka Maryang ki saudong saukun ka jing penlong borok away kalahap ha ka jing puut kalahap ha ka jing jot bat kalahap ha ka jing yap nakataga daw ngi ong ba ka ni ka perthei kalong ka balahap fallen world ka perthei ka balahap nakataga buram ka bau blei ulat hau yaka ka ba itenat ka Maryang ka bau blei ula ayangi ngi dalet chiki lum kiwa ngi yu i yaki sentiu ki skut ngi ong kat no ka jing itenat jong ka perthei henry kham itenat long ka perthei shua bakan hap no ha ka pop ka jing puut bat ka jing yap ka ktien jo blei rom le nong ka basan de khat bakhat ar ka ong kum ne bat ka bahikai yangi ya ka jing hap jong ka perthei mdei na ka kitab Genesis ka jing ja ka long ha Genesis henry ka jing batai ka long rom san le nong ka de khat ka bakhat ar na bakum ta ken kat kumbada weu briu ka pop kala besut sya ka perthei bat da kata ka pop ka jing yap bat kumta kata ka jing yap kalawan ha bagi benriu baro par na marba baro kila le pop la le pop u Adam bat ka em ka pop kala hiar pateng bat kala sarlot salon sar ya ka de ka perthei kalong ka perthei balahap ka Bible ka hikairu bau niu thning jong ka jing bam ko ngo ula hiar pateng nau Adam bat ka em syaki khun ki ksiu pateng paket uthning jong ka jing tamsneng uthning jong ka jing le pop ula besut nau Adam bat ka em syaki khun ki ksiu nakataga daw ki bru ki long ka tamsneng ki bele persya yu blei badia kanila tip kum ka pop tan rai ka original sin bat kabahikai ka ni ka dei sam san puai ka dekat ka basan ki don shibun ki dekat nga ka do tang ka wei san puai ka dekat ka basan ka sam hakmi la thau dur yanga ha ka jing bam hok bat ha ka pop ka kemi jonga ka la pun yanga la thau dur yanga naduk po ka kemi ka jing bam hok bat ka kemi ka kala kha yanga ru kala pun yanga ru ha ka pop namar kata ngimla bansu tay pop tang yu Adam bat ka im namar ki jingpang jing shitam bat namar ka jing yap ha ka ni ka perthei mangiru ngide ban kit ya ka pop mangiru ngide ban sharpen rem namar bangi beteng ya ka pop jong Adam bat ka im ngi beteng ya ka jing tam sneng ka jong ki na kata ka daw ngi sngo tho bau khun ban riu ula hiar naga kerdan jong ka jing ko jing khia ulah hiar naga kerdan joga jing kemen joga jing paho pahai ulah hiar naga kerdan joga jing im bam jukut ulah hiar ska kerdan joga jing pang joga jing sosi joga jing duk ke jing kerdo bat khat do ska jing yap ngila hap nagata ka bau bleu labu ingi bat ka jing penlong borok ko weiru kala hap na kata ka jing long janai ka bau bleu la thau ya ka ska jing puot bat syaka jing snew kumba kalong menta rom lenong bapra kirkot arpo hadu arpu ar kani kalong jing batai kelum ya ka daw joga jing shitam agani ka perthai henry hatu donmu ki daw tan rai balai bagi breu ki yo pang yo shitam philaban kelianga pastor kata di ka jing batai kelum henry batai benia se balai bau breu yo pang balai baga breu ki yo pang kat kum ka Bible ki don santli ki daw joga jing pang jing shitam kila bandon shu ngam kedaulat hang ni santali kawai ke de jing long temen old age kabaar ke de jing le pop personal sin kabalai kalong ka bainong joga pop ki kimi ki pa parents sin kabasau kalong ka jing tur persya jong syaitan attack of Satan kabasan kalong nagabenta ka buram jong oblay glory of God santali ka jing long temen Ecclesiastes lenong balai kit khot iwe do ar ka ong ba kanu ko balak ha sya gani ka perthei kan sayap sam khandai po de khot bashi po ka ong ngidon nyau po lani prapo snem ha gani ka perthei ka ba ar kalong ka pop ka bangile hi Yohanes lenong basan ndau Jisu lapan khia yu brie ubapang lai po prasnem hang to Bethesda uang kilet but what le pop show bayok ka khamjur kan wan lap eme
kabas mut bau tu beriu la le pop nakata kadau kawan katu ke jing shitom ye o uang khilet wat le pop show bayo ka bak hamjur kan wan ye me iwei korin le nong ka bak hatwei ki dukhat arpunyo do lai po uang don na pedeng jong pi ki ba bam ya ka sakramen klem da yit ya la di bar ha ka jing im bomman pi bam bat pi di ka jing tim ya la di bar kataro ka de ka wei ka ba hikai yengi ba habangi shimbentana kami ke jong trai ngin yit ya la di bangin don ka jia de ka bajan bat utrai ka balai ka long ka bainong jong ka pop ki kimi ki pa ukun jong debet bat ka bat shiba ulayap bat hang tu la tho shai ar Samuel kalonong khatwei bat khat ar ulayap namar ka jing penrem ka jong blai ya ka jing le pop ka jing klim u debet bat ka bat shiba ka basau ka jing tur persha ka jong soitan ngiu iya kata ka kitab ujob kalonong ka banengkong bat ka baar ujob ubriu ba lui ubriu ba hok ba khlem jing cha keno riu soitan wan bantur persha ya o bat ka basan ka daw jo ka jing pang jing shitam naka benta ka buram ka jong blai yo ones lenong ba khandai ki senran u jisu ki kali manu ba lepop u lepop u ne ubriu ne lepop ki kimi ki pa jong o ba ula matla kumne henry jisu ang chimdan manu balepop henry kala jia kani ke jingpang yo ba an yo ban penkhia na mar ka buram ka jong blai nakata ka daw habadon manu bapang kam deingi ban sukenno bagila lepop henry ka deingi ban yit ke ai ka daw ka ba penlong iki ban ngat ha kata ka jingpang jing shitom henry halor kini ki santli gi daw ublay te upenyat mo uiki eki baro bat lada kawan ka jingpang dai bau blay usha ngam shim ong bau blay upha henry ong bau blay usha ki eki baro ki baja ka ni ka perthai dai bau blay usha kentup ya ka jingpang jing shitom mdon kanu ka baja khlem ka jingtip ka jo blay mdon kanu ka baja rumarutet baro kalong da ka jingtip ka jo blay ba da ka jingsha ka jo blay kidon ki kunhon kristan ki ong ba ki briu ki yo pang namar ki duna jinget ki ong ba ki briu kim yo khia namar ki duna jinget kat nus ngau rem haba pang ba shitom bandon bawan ong engi pita pinum yo khia namar pi duna ka jinget henry la pi ong gum ta kamut utaw ba kren kum taru judai hi ban yo pang kata ka kunhon ka ba kren kum taru kim judai bandon ba pang manu ngaju ong biria phi ba unu boong ba kiba pang ki besitom de baduna jinget ladu de bu dengit khmat phim de ban nget ye ong ladu pi don jinget phin yok khia nakato ke jingpang khmat ke jong phi bat phim don kam ban dengit khmat ladu pi ong ba duna jinget te kamut mdon kam bandi dawai bp mdon kam bandi dawai shini mdon kam bandi dawai kiba long ki vitamin ki bantei yakamen nakata kadaw kam jude yingi ban kenno iki brio kibayok pang yok shitom bagi duna jinget kam dayengi ban kenno ye ki bam yok jing kia ro ba pim yok kia namar pi duna jinget henry kawai kabangi ngi di ban sautu kalong ba kamet ke jong briu kalong kabala hap kabala shron bat kat nang ya ki snem kata nang temen nang hiar nang no nang hap usnyo nang lop ki beniat nang telot ki khmat nang shitom ban yok sngo nang doru sengkai nang dem habayat nang don kamban shanding do kita baro ki jayengi kat bengidang im ha kani ka perthai ka sam khandai pho ka dekhot bashi pho ka mangal ong menne ka ong bagi sngi ki snem jong ya kani ka perthai kilong nyau pho snem lani namar ba khlan prapo snem ude puot bola bu ublai lada don manu made em palat prapo snem ka dei tang de ka jingai ga jong ublai ban ngide ban sngongo ya ublai namar kata kat bengidang im hasla jongani ka perthai kat bakampat dei kapor bengin yapno nagani ka perthai ngide ban yada yala di naga jingpang jing shitom ngide ban sumar yala di ban lat nagi jingma jing mensaw ngide ban bam ke jing bam ka batai ngide ban kiare ka jing bam ka ba pensniwe ka met ka jongi ngide ban exercise ban ki step pitep ne mu play u kemen habu yu iyangi bagi sumari alade namar kani ga diga temple ka jong u men sem ba khoj u bleu sngo ba habu yu i pi ba pi yat kai step
Ubleu so bha bu yu i habu yu i pi ba pi exercise pi kilan met. But ubleu so bha bu yu i pi ba pi kiar na kitu jing bam balakang doktor but pi ba mi jing bam ki batay ya ka met ka phat jong pi. Ubleu so bha ki breu habagi di kiat lane drugs. Ubleu so bha ki breu habaki pen snire la ka jong ka met dauduma lauduma di lane uduma sla. Nakataga daw ngi ban kongo yu doktor bat ban di ki dawai di ki vitamin bat ban pendap roi ka kos ka bau doktor ula ai yangi teng-tengi kham start mangi bani doktor daula ai shi strip ngi di shi teng strip yong la khia la biang sa susah kitu ki snap dawai pat kan no telisho ye re habau lo ang doktor ye kata pendap ye kata namaru blei ula ai ka jing start ye ki habau lo ang dietitian ban kiar na kata ka jing bam ngi di ban kongo bat ban kiar bat habau ang bam ye kata ngi di ban bam ye kata bat ngaso komen bahagi ni gisngi mentah ki para bangai ki lasong thu haba mangi ki nong sarai ki dekot komiti ngi ong bakani kamlong yang i ban bam ki ru ki pediang e kata bat kimpen borso am kum menshwa bam la bam se mlei habala duai ru ndai mentah ngi la yasong thu baro bat ngi la yasong thu haba nakaliang jongi ngi pen pau kum ta bat ki don ri bala pen kre kerpang la gi song thu ya ki ye gi jing don kam jogi met ki jongi tong ilay keren katto siya pang ka jingpang ngin poy menta siya kamat ka baar ka jingpan kia ka testament ka barim ka yato siya pang ublay ubapan kia ay gibriyo nigi jingpang jongki kaway nigi kerteng jong ublay kalong Jehovah Rafa lani haka tanra Hebrew Yahweh Rafa kamot ublay unong pen kia Exodus lenong ka bakhatsan kadekot arkun riu ngala puli menne naka ni ka Bible ka barim ngala puliru nang ni naka common language version ngalong ublay ubapan kia kata ka diga kerteng Jehovah Rafa nakata ka daw ngila ban sngo scam bahabangi kendo jing ki jingpang jing sitam ngi pai sho ublay udon ka bor ban pan kia ka testament ka bathmai ru kaya to syapang ujisu bapan kia ye ki brio ki bayo ki jingpang ki babon jaj baru bapelat ye ki nakajing syate merau haki ksot ki krei bat ki bor bamman ujisu pen kia ye si bon ba ki brio haka ministry ke jong o bat ujisu dang pen kia ki brio hadu ki ni sngi ki por ki bamenta ngi jio sngo si bon ki jing thu khanash pang jing pen kia nagi para banget ki don ki bayo kia leng bagi dawai dashin bat ki operation bat ki don ru ki bayo kia klam ki dawai dashin kilong ka kamba kilong ka miracle ka jong blay hang nia ka balang mauro jongi ki don shibun ki para banget ki balayo jingkhia negi jingpang jing shitam wat ki jing shitam ki ba jurru ong no kum kata ka cancer kilayo khia da ka bor ka jong blay hang nia ka balang presbyterian jongi ngim dalong rukom ban penyeng manu ban ai testimony pang ka jing pen khia ho ngiyo ki special number ki jing ruai kerpang hoi ladu nongkren udah balai okya ula ban yang sisien ban ai testimony ndrei kam juda long rukom ban penyang yano ban yatho ba layo jing pen khia negi jing shitam ki bajur henry hagi jing eseng yeng habangilit rung yeng para banget ki yatho ki pastor ngapang kumta ngalalit sumar hangta henry utrai ula pen khia yang nga aingo yu blai lani kila ban ong pastor kila ong ba kadon kata ke jing shitam ke bajur hendrenda lech kata ke jaka pa dalet cha velor pat kila ba mdani ngangit bau de blai ubala pen khia yanga ngiyo snow bon ki para banget ki bayo khia da ka bor ke jong blai kani ngila ban pediang hendre ka ba bat ka ba shitam ban snow thu kalong kani balai ba don ki bayo jing khia ki wai pat kim yo jing khia balai try kini ki yo jingkia bat kini pat kim yo jingkia kai kadau kai ke jing per happening jong kini ka jing shisha kalong kane ombaro ki bayo jing pen khia lada baro ki yo jing pen khia kam umdan bayap umdan kam lum jing tep sho henry mla len ne kata donru ki bom yo jingkia wat kito ki badan ka jingai ke ba kraw ro wat kito ki bala syakri IT lut yala di yo blai ro kila banum yo jing pen khia don ki bru ki bang fi don kame ka jingai lar fi don ka jingai pin yo khia
Henry ngalai ki brio ki ba don ke jinget ki ba shu IT lut ela dia utrai. Henry hakabakut pat ki klat no nagani ka perthai. Hoi ki layok kia shisien arsin laisien sausin. Henry kan poi kapor ba ka jingpang kan poi hakabakut. Bat ka jingim jo brio ka jingim jo ka brio ka kut no. Tena kata kadau ngimla aban shuong baduna jinget bamyo jingpen kia. Nang tadon ki kep bau blay umpan kia kumne Henry open up yau tau brio open up kata ka brio. But hateng ka shitom ngi ban up ya ka por jo ka jingpen kia ngi kwa no kumne Henry ladau blay open slem ka jingpen kia kadau kolong bau kwa ban sandur yangi ukwa ban penjanai shu yangi lingba kata ka jing ka bangi ngi ya lingba haba suk basan haba bit haba biang teng-tengim ken mau yo blairu Henry haka kim khat haka lonot ka shipa de hangta bangi phai sho blai bat bangi yo ya ka jing sandur ka jo blai haka jing im ka jongi katam de ba omanga Jacob lenong banengkong ki de khot ar du saw bat ka de khot ka ba khat ar Jacob lenong banengkong khot ar do saw ka khot ka bakhat ar ka hikai yangi ba hateng ya ling bagi jing sitom bau bleu pen perang yangi pen janai yangi bangin poi sha ka thong ka ba u thmu na ka benta jongi hateng sngo no mensim habangi let ban duai nam ta jongno bakim yok khia ngi sngo bangi duna jinget lani ba maki ki duna jinget Henry bleu don la ka jong ka rukom la ka jong ka por ban khmi yeki brio yakito ulek kum to yakine ulek kum ne pi long ayu bandawa no blai hato ukhiu khra ula bandawa no nong thau khiu balai me pelong yang akum ne bat balai me pelong yu tau khiu da kum pan ublai dan la ka jong rukom ya la ki jong ki breu ka dei ngi tang ban chushania ha ublai habangi yok khia ya ladi kam dei ngi ban sarong ban ong ngau ba khlan ka jinget ngau balai tiala di sautrai namar kata ngayok khia utai pat yok khia na kata dau ngingim tiplut ki dau balai bangi yok khia Henry ngide ben sushania bo blai unle e ka bhatam e ka bangi tip ha ka Bible ka bangi tip na ka khtin ka jo blai kalong bo blai ula kular ban weng e ka jingpang na ki Israel la da ki ko ngo yo o ka bangi don kam e ka jingim jongi kalong ka jing ko ngo yo blai bat ka jingle e ka mon ka ba khoi ke jong u Exodus lenong ba arpulai ka dekat ka ba arpusan u bleu ong lada pi ko ngo e nga lada pi le e ka hukum ka jonga ngan weng no e ka jingpang jing shitom na pi habaki Israel ki lele persha yo u blei ula sneng sempat e ki da ka jingpang sam shis pa anriu ki dekat khat lai khat san Henry habaki kelaka bomut bar habaki wan pai pat sautrai ubleu pai ka khtin jong u baru la pen khia eki sam shis pa nyeu ki khot khat khandai arpo pitep nem ka Bible ka hikai ya ka jing sneng sempat ka hikai ya ka discipline ka hikai ru ya ka jing khale pat ya ka jing thau thamai pila ju sngo bun sin ya ka di ka jing ong namar yau bau trai u iet u sneng baru sempat pila bat ong lendet e kataru yau bau try u eat usneng baru sempat pitip kat no sin ka pau ka Bible lakum no sausin kene ke jing ong Job san khat nyau Proverb lai khat wei khat ar Hebrew khat ar kit khat san riu jing pen pau lai khat khandai lakum no sausin la tho ya ki bau try u eat usneng baru sempat na kata ka dau habangi ya le magi jing e ha ka jing im ngide ban git ela de inong atrai hale kani kalong ka jing sneng sempat ke jong me ban penbet yangi kani ka Steve Jacob kalau nong basan ka khot khalai ter ngiju puli bangili rung yeng para banget ka baong ba khot ikinong sarai jo ka balang bakin duai bat ka jing duai jo ka jinget kan pen khiai ba pang bat ladau la le pop ya kita an maap no yo ladau la le iki pop ya kita an maap no yu bonsian bagi rung yang para bangi ngem ju pule kan ngat ngam ju da pule kan ka benta ka ba khaddo nomor ba ngadeu ai mangaban bisar laki la pop ayu kitip maki ki so tu maki kan ka jetip lam henry ka don khtin ka jong blai lada la le pop belada kata ka jingpang kalong namar ka dau juga pop anyo maap yaki habaki kila ka bomot tena kata ka dau ya kiba utrai u usneng baru sempat
kadai ngi ban yet yala de habangi kendo jing Isaya san pulai de khot ka basan ublei ula kular baga jing pen khia kanwan lingbau mesaya ngila pule mene de jing jingem snam jong o la pen khia yengi ha ka ding phna ngiyo ya ka jing map ya ki pop ki jongi ha ka ding phna ujisu lakit ya ka ram ka sha ka jongi baro ha ka ding phna ujisu lakit ya ka jing pang jing shitam ka jongi baro ro dan ki bakli hato la kentup ya ka jing pen khia ha ka jing yap ya pliu jisu netang ka jing map ya ki pop ngakwa bani thoi pi pecha ka ding phna ha ka ding phna ujisu lakit ulaba aki ram ki sha jongi ki bangem la ban seo ulakit ulaba ka bainong jonga pop ka baladi ban hap halor jongi ulakit ujisu halor ka ding phna ka jing crow ka jing pang ka jongi ulakit ulaba ujisu kumnung itip e kata ya katu ka benta bangala puli menne Matius lenang bapra ka de khat khat nyau Matius pra khat nyau lapan khia ya ka sengken kurim ya ka kyau kurim jong Petrus baru Matius ubalong nong tho bala persat mensim trong ka Bible uong syai kedar ban pendap ya ka bala thau Isaya badagi jingjingam snam jong u lapan khia engi na kata ka daw habang ngi pang ni sitom ngi de ban duai ban ngi de ban nget ka bor jong ka ding pna ban pen khia engi te na kata ka daw ngi laban shania be hau blai ba ublai udan ka mon ban pen khia bat udan ka bor ban pen khia bat pait se la ka jong ka jing em phila em lai post nem kan no tli gi jing pang phila yo bo blai la pen khia sau post nem san post nem nru post nem kan no tli gi jing pang kila wan ublai la pen khia new post nem pra post nem phila dap kan no tli shu gi jing pang jing stam ba phila ya ling ba ki ba trau la pen khia bat ka bor ge jing pen khia ka dei namar ka ding phna lada ublei pen khia balada ublei shimno yano shalade kadai ba ublei la ibet ban shimno yuta la ne kata shalade ngide ban pediang ga jing yap bro kom ki kristan ngide ban pediang ba ka por ga jongi kala biang lada kli balai ki yap ong namar ba ujisu la de shna ki yenga beneng bat bengin let ban shong ne ha kita ki ye gi jongi kadai ba ublei la ibet ban shimno shalade hi ya uno ya kanu ko para banget na kata ka daw kadai yangi ban pediang ek wat ka jing yap ro haba ka jia nringingim tip manu ban im ka kamram jongi kalong ban duai bet na ka benta gi bapang bishitam haba khot yang ha kanu ka jaka nga duai nam ta ka jing pen khia la dei shwa ban yap ro la ki na yeng ki dang kwa hi ban duai ka jing pen khia nga tanga duai be ka jing pen khia wai ban tip ublei ula ban le ka kamba pala kadon ko igasin nganum ong akanu ka balang akanu ka jaka rei ba kata ka yeng kila pha khot namar bitai ba iba pang ila tho daga list jong ki brio ki be kwa ban kendo shwa ba in khlat but kadon da kata ka list jong kita ki brio ban duai nam ta jong i ka kerteng jonga ba di kimi gi khon kadon nang tangi elet ngi ong duai nam ta ka tau persakurim ong inete ila fail ki kidneys imla shuban imslam ong doktor duai bin let suk so try de kendo i ong duai nam ta ong duai ngal let suk so try te ya keto por ngi dang kham khna dang kham lengkot ke jimu jepar khan ni rungi duai kumta shimno atrai shalade itai long kmi emadin laisnem sausnem sansnem adin kataru ilet sunday school ya nakmat yeng jungi yang ta hadu yang ila duai trai un shim itai dang dang let sunday school idang let jinga second time te nakata ka daw ngin duai bet baki brekin yok kya ngin shania bet ka bor ka jong blai la rakiyap kadai ka jing penya ka start ka jong blai kadai ka por ka jong blai kam dei yangi ban bo por ya ka jing pen khia ka jong blai ting yu i namar kata babau jisu uya kendo iki bre upan khia ke namar udan ka bor ka jong blai bat kadai yangiru ban bot dien ya jisu bat ban duai na ka bentag bapang besitam ya ka jing pen khia ka jong ki ngile hospital ngi duai ngile haye ngi duai wanshi yang mani ngi duai nagi jinga sengi jongi duai mapiru nagabenta yala dia duai nagabenta ki bahiyang bahasam duai barwat ong baga jing duai tangjong uta kalong ka badon bor henrei mapiru pilong u khon jong blai mapiru pilong ka khon ka jong blai ublai wi osngo ki jing duai ki jongi padu blai un pen khia lada kadang dei ka mon ka jong uban pensa ha kane ka perthai
Henry ngi de ban kan mau kan ka wairu ngalak keren mene syapang ka jing day hapen ka jingpang bat ka pop kan mau ba lada yo la bani selok iki brio ban ongru iki bakin yet yala de yala ka jong ka jingem hale kan ka jing shitom kalong na ka jing le hi lada don ka jing shitom ka jong donut cirrhosis of the liver kadai kita kiba melian iki kiba sniu ban yit yala de hale ka de ka jing le ka jong ahi ka ba penlong ya ka de ka jing pang jing shitom hakapor bakila warlam yo brio uba shitom hakmat jong jisu kila wengi kita tiles nalor kataka yeng ka ba jisu dan kila penhiar yo tau brio hakmat jong u jisu shimla ong lapan khia igi jing pang jong me ndri jisu ong lama igi pop jong me shuabun pen khia itu brio u ong lama igi pop jong me namar bau yo i badon kam ban thau thamai ya ka do no chua ban hadin ka tapat ban sa thau thamai ya ka met jong tau brio tana kata ka daw ka day yang iru ladangi yo lat ban ya selok eno baki di ban yit ya la de ka ai ka daw bagani ka jingpang kawan nringim de ban kenno pat namar ka jingpang jing shitom ka don bun ki daw ko mangila ka daw menne hatong ila ban duai na ka bentaki bamnget bakin yo khia nam tagi bamlong Kristan dan perlok Hindu dan perlok Muslim dan perlok naganiam tanrai bapang beshitom hatung ila ban duai mo napta jumki hot ken pide ban duai namar habaki yok khia kalong ka jing sakhi ka bakrao ya ka bor ka jong Jesus Christ kak nungut sho kibri ki bamlong Kristan kiwan kala Kristan namar baki yok khia nagi jing shitom ki bajur nakata ka daw ki de ban long ki bala kloy ban let ban duai nakabenta kita kiba pang kiba shitom lada kimlong Kristan kibam long Kristan lelengi de ban let pen shitom elade ban duai naga benta jongki ka testament ke bathmai ngala puli menne hau Jacob lenong ke basan ki khat lai do kan riu ka keren shai kedar bangin khat yaki nong sarai joka balang kani ka barim kani ka ong temen basan te ngaso kompostor klem kudup yang angta andre dengi pet ya ka tenrai Greek ka de presbyteroi ka bomut ki nong syara juga balang mo ban let ban duai naga bentagi bapang beshitom haka kerteng ke jong jisu bat ngimla len baki don chibun ki balayok khia namar ka bor jong ke jing duai namar ka bor jong kita ki bau bleu la penkop iwei korin le nog bakhat ar ka de khat ka bakhandai iwei korin khat ar khandai kaya thu sapang ki jing ai ki jong mensem badon ki para banget ki bayo ai ki jing ai jong jing pen khia kamot haba ki duai ki bru ki yok khia kada ka sap kerpang ka jing ai kerpang ka jong bleye ki ngan chu kudau nuksang ni temen besan noya nongrum ila khlat mentai la palat khandai posnem na stai siliang ngan kedau temen besan ke lingdo ba khlan be ong boro temen besan doktor TS nong khlau ngala yo i ngala amat ngala yo sngo ki jing sakhi ya ka jing le pla ka jong blay haba ki yo jing duai na ki ne ki shakri ka jong blay kila bandon shibun ki bai pat ki bau blay upanon kam banlong ki atiar jong ka jing pen khia henry ka banga kwa ban pen shai hakmat jong pi kalong ka ne bawat dum ai buram than yo brio kad hadu ba pin klet ya ka buram ka badai hok ka jong blay wat num kentiu skong yo brio wat num ra yo brio banong na maru ne ngayo ka jing pen khia bat ban klet pat ya utan rai jo ke jing pen khia balong utrai uba ublai ke jing pen khia kalong na ublai ki bre ki long tang ki atiar ki job o bat kita ki nong pen khia ki de bandon ka jing sngoret banong baro kani ka wan na ublai kam dei nanga menchua habangilik ban duai ba pang besitom kumto don ki bayo khia ki pastor pion duai ma phi ngila sngo ngila yo jing khia hateng ka rung no ka jing sarong haladi o de si sangalit ban duai ki yo khia tamak menta kalawan ke jing snow thu ba ngam dei ban shim ka buram wat tang khendiat ru buram barok ka dei ka jong blai ngim dei ban shim ya ke ka badei ka hok ka jong blai ngi dei ban chu snow ngo ba don gi ba perkhan habeng li rung ying para bangen ba pastor run puli bible pastor run duai balai fi ong temen basan balai fi ong rang ba balang ban duai balai tang pastor se ubala ban duai tang pastor se uban duai yok khia duai temen besan duai rang ba balang ru yok khia te nomor nong pun khia de blame de breu duai long kemeru bangi yalet lang hateng ya don lang e pa duai
Kinong duai kilong kinong bu kentien ya ka jing sngau ka ba ka do no jongi. Kinong duai kilong kinong bu kentien ya ka jing ang no jong to ka yek ubleu yo sngau ba ubleu pen khia ka buram kam de ka jong ubreu ka buram baro ka de ka jong ublei. Na ka ta ka daw ngala nang lengba kini kisnem banum pediang buram kendiat ru salade namar buram baro ka de ka jong ublei. Hatang-hatang yo sngau ya ki jing thu khana na ka pulpit sapang ka jing pen khia Barhateng-hateng asngau kumbaka rayu tau nong ya tu yu nong kren ka bor ka jong u kam ra ka buram ka jong blai kam dei ban long kumta ka dei ban long barok ka buram jong blai ngayo asngau nung kong ya ka jingpen khia ka jong blai ha ka balang presbyterian jangi mjuda kren bonsin sapang ka jingpen khia Henry ka bangayo asngau nung kong kalong nei temen basan BM Rodbon temen basan ka balang jayaw hagis nem prapo Prapunyo prapu prakum to la rangam bakla tu isnem ba iwan kran ka balang ret samthia ba di kran spang jing pen khia jo blai yang uniu tong kro jangau la shitom ba ngathia ta ka jaka ka jing sumar ndre na khela Simon step la pen khia na ka ta ka jing shitom hoj ide bandi dawai da shin ndre ong amat ka jing pen khia ka ba phla ka jo blai ba na do ka tu nga so tho ba pleng u blai udon ka bor ba udon ka bor ban le phla ban pen khia yengi hendrei ka buram baro kumbai ong itemen basan kamdei ka jong brio ka buram baro ka de ka jong blai ngila kren pa ka jingpang jingpen khia bat ka balai lingkot sapang ka jing yaisha ngide ban kentup lang hagani ka jingkren namar kidon kiba myok khia no kumni hendrei ka simpore ki ban yok khia bat de ban up hadu ban de yok khia upolu apostol pitip ne em ba kiparlok jong u ombaro ki bayok khia henry kiton ki bapang besitom haga jingya missionary ke jong u upol la e no ya u Trophimos u barong senran jong u Hamiletos haga jingya uang ya u Trophimos jong no me Miletos namar ba mepang ap hadu mendakhia Artimati saw arpau nang tawai pat ubawan ban sumar ya upol u bakerteng u Epaphroditos Pilipili nong kebaar kidukhat arpunyo do lai pau upang jur hadu balajan yap bat kasimpor yo baun yo khia baun yo biang ya ka bormet tena kata kadau kidon ru ha ka Bible kiba simpor ban yo khia upol le ki ong bau stom khmat bade de menta threl adengit khmat ha ka tu upor pat don ke yit khmat Galatia saw khatsan uang khmi nga tho de ki kti jonga de ki dak he mo bat uang Galatia saw khatsan bat mriu khatwei uang khmi nga tho di gidak he ba namar ba mau umla ban i gidak kibarit nang ta ar korin lenong ba khat ar ki khat new de shipau upolu batai spanga jingpang ubatai spanga jing e ka bau ong kalong usya hakado kata ka jing shitom kala jur hadu kata bau long kumusya akado let chaniru thar ya chadin rusu ya chakmat rupang wong long kumusya akado baru polo ong ala duai laisien bau train weng no ikani ndreu ong penban ke jinga e ge jonga kadap biang yame tena kata kadau ngiu iba wat kibri ge jong bleiru wat upol ru kidon kipor bau haban up ya ge jingpen khia pitep em uparlok jong upol baya rengkat bat u basenran yu de doktor ubatho ya ka gospel Lukas baru batho ki kam ki apostol de doktor Lukas tang mau u gentle ki wei pagi digi Jew batang mau u doktor u babut u basumar ya upol baru pol u ong u nong pen khia u ba it u khot ya u Lukas tena kata kadau ngisol thu bau pol kumbalong mangiru umat ya ki jing umat ya ki jing tenjo bat namar bau pol ya rengkat bat u Lukas ni so thu ba uladi ki dawai ki dashin ki balong ka jingarap jong u hagini ki sngi ngi i ki artli ki rukom perkhat ki balong mar persa kawai ki rukom perkhat kalong ba ngin chu duai ba ngim don kam dawai bat don ki ba nget ye kata kawai ki rukom perkhat pat don kam yu blei haba pang tedi dawai kata ru ka de jing so thu ba bakla don ki kunhon balik pet shaklau lek sa shaklau namar ki ong ngimdon kamshu ki imlang salang ngimdon kamshu ki sarkar ngimdon kamshu ki doktor ngimdon kamshu ki dawai isen ei bakum kita bagi ong daga jinget ngini okya tegi don pat ru ki bat pai so blame don kam yo blay
Sengau sorong halaka jong jingla sungai be tangha kidawai kidashin. Henry kanuksa na ka Bible, kanuksa nu Hezekiah uba yo dawai, kanuksa nu tu beriu bakhamat lau Jisu bia naka kendau perlong dawai ban ai ki khamat ki batmai tu beriu. Bat shibun ki nuksa pat jong ka dawai dashin. Ngidon kam ke jing duai, ngidon kam ru ki dawai. Ngidon kam ki jing duai, ngidon kam ru ki dawai. Kine baro arteli ki ya rengkat. Naka takadaw ngideban ko ngo eke bagi doktor ki ong ban ngideban khot ru pastor teman basan ban ong baduai nakabenta jongi lada mla ban wanru nomor dona ka jaka ka bajengai da ka phone ngila ban duai ban ngin up ya ka por ka jong blai ngala ong emne ka jing pang ka jing penkhia bat ka jing yaisha hatang haban yaisha ngi haban up ya ka por ka jong try bat ngideban but kumba ong upol hangne ban up ya ka por ka jong try ngiu I hangne ar korin lenong ka ba khat ar ka khot ka ba pra tongan puli ka khot ka ba pra ka ongkum ni syapang uni ngala kerpat laisin na utrai bon pen kan ria no yo unanga tiula ong hanga ka jinga e jonga ka dap biang eme namar la penjana ya ka bor jonga ha ka jing tlot ka jinga e ka dap biang ya upol ban nganget ka jinga e ka jong blai ka dap biang yangi ngan penkut ne ko khubor ngaku an bu jing duai nam ta jong pi le sidan mo ki bapang besitom api ong blai umpat penkhia ado menta le sidon mo ki bagi bahiyang bahasem ki pang ki sitom bat pi kwa ai jing penkhia jong ki wat num do man sim wat num do jing kermen ulang ublay juga jing penkhia Jehovah Rafa bat nginget ba ublay un penkhia handrai kat kum ko por ka jong o kat kum ka mon jong o habang idang up ngin shania ba un sandur yangi ba un penjana yangi nakabenta ka buram ka jong o ba ki ai barok ki ba utrai ki long ki ba baha bat ka por ka jong ublay ru kalong ka ba biang tau nakata ka daw one how blay daga jinget one how blay daga jing ai tilot ong try penkhia ai nga try penkhia ai ka yeng ka jonga nga shania hame haka bor ka jong me lada mem ibit sho pan sa pertelan mi ibit ban shim no shala diru long ka mon ka ba khoi ka jong me henre nga ngan shania ngan ai tilot hame to bleun kor khui ngi ling bag ni ko khubor na ka khtin ka ba khoi ka jong o na ka benta ka buram ka jong blay amen ngini duai au blay buk pau jangi bahabeneng ngi ai ngu eme ko try na ka benta ka ni ko por ka ba me ai ngi bangila bani osngoi ko khubor spang ka jing pang ka jing pen khia bat ka jing aisha ki don na preng jangi ko try ka ba pang besitom bat ki ba wat ka jing pen khia ka jong me bat ngi da karpat eme ko try men pen khia ki don ko try ki ba ka ni ko por ki sa nam ta ki ba hieng bahasem ki hinmen ki para na ka benta ki kemerat ki me kha try krat pet isne ko try ya kita ki ba pang besitom ki ni okya yo khon roi yo pakhna yo pasan bo pang ko try ngi duai ya kita ki ba pang besitom ba ki ni okya ablay try krat ki don ki para banget ki jongi ki badon hospital jing sumar ki don ki ba pang besitom hayeng ki don ki bal ayat ka snem karta kimla ban yang ban yat kumbal yat mangi ban wan shaga jing shakriya me atra mi ilo di kita baro bat ngi duai ngi kerpat ba men pen khia ki da ka bor ga jong me hi nrela da don pat ki badang dai ban up ya ka por ga jong me ki ba badang kwa ban pen prang pen janai ki ai ki ka men sim ga jing aisha ai hengi ya ka men sim jaga jing aisha bangin up ya ka por ga jong me bangin shaila de ha ga jing sandur ga jong men sim ba khoi tra ha pedeng kinu ga jing sham jing kendo jaga jing imro ngi shania ha ga jing penyat ngi shania ha ka por ngi shania ha ka bor ga jong me shim ka buram shala de ko tra ngi num kni ya ka buram ka bade hok ka jong me nringi ngin chupan rit bet ngin chupadiang bet ya ka jing bhasbun ga jong me ha ga jing im ga jongi kur khur ko trai ya gi bapet ki ba khmi ki ba sngoling ba YouTube channel jong ka balang kur khui ki yengi sem gi jong ki la da don manu ba pang besitom ba ka khti blai ga jing pen khia ga jong me kan long lord jong ki trai ngi ai ngu eme na ka benta ga ni ga jing slok lang ba me ai ngi ma bi ki pop jingi ki bobon ngi pani ki ni baro ha ga kerteng ga jong trai ba du nong penem jingi Jesus Christ amen ngi ai ngu yu blay bala don rekat bat ngi ka ni ka jing seng bat ngi ni mi no na ka yeng ka jong blay de ka jing kemen jo ka jing don rekat ka jong u ngi pen pau ka jing songo ye I nong ilam jing ruai Mr. S Matlang I organist Mr. Philbon nong set ya ki samla ki ba pet ki ba khmi ya ka ni ka YouTube channel jo ka balang ba ki bai pat ki blay don ban ni ka jing seng u blay to un ker khu ye phi ngi ni ruai ka jing ruai ki ba saus pa an rio ba din ka ni ka jing ruai
ngakerpat itemen rasan PS Kanayor ba insngo bah bansa duai lengkot bat bansa pelat yangi daga jingker ku penwai jingai ai kadap biang yanga haba jingti yang kiban syajan jok ngawan naga pop upelat dono janga usaj jingai ai kadap biang yanga jingai ukris kadap biang yanga jingai ai kadap biang yanga itemen rasan Kanayor ku mengalong bu jing duai bat pelat jingker ku penwai saus pa Andrio kadap yang aba jeng teng kiban syajan jong ungawan naga pop upelaj dono jong usai jeng ai kadap yang jeng ai o Chris kadap yang jeng ai kadap yang jeng ai kadap yang laha yong bajur ngas ngau ong long slur ngalai parna jingma ba uhi uyada jeng ai kadap yang jeng ai o Christ kadap yang jeng ai kadap yang jeng ai kadap yang jeng o kirshan jeng yai ro senran apotap nyang utrai ayo shong seklem wai jeng ai kadap yang jeng ai o Christ kadap yang jeng ai kadap yang jeng ai kadap yang anda jeng lawai akari ba pernai hang ta chiu nom klem wai an ya ro ya utrai jeng ai kadap yang jeng ai o Christ kadap yang jeng ai
ดับยังไง Dong ini doai. Blai buk pa jong yu bhabneng. Ngai ngu ayame kerat bi he na unta kene kapor ke kodor kemam penyo hangim ki khon ki jome trai. Bangila bandana ke yeng ke kentang ke jome ban mani ban sekri ban yero ban penon buram yeme. Akam tam kerat bi he bi nyo sngo. Iki jing shisha na ke tin ke ba im ke jome. Hagene kapor trai lang bau sekri jome. Kerat bi he nyai ngu trai nam ta kene kubor ke kodor trai. Kapan kemau yang ia ablay be bamna bu yang ia kene ke percaya terai rengkat baik babon kicing pang kicing stom kat ngidang iam kene ke dok kene kilong ke benta jong kicing iam ko jong terai be deng ai ngo mengidan ublay bo komame ublay balapan paus na ba dan kene ke percaya melapan dapi commission jong kicing pen iam am tang ia ke mensim ko terai deng melapan kot melapan kiaro kicing pang ke babon jai tay rap ngia terai bah bingi ke yo sngo ye kene kubor lamo sekri jome pen kan mau ngi terai bah pedeng jong kita kicing ale jong kicing em pedeng jong kicing pang kicing sistem ke bingi dan ngin kan mau terai bi he bingin wa ke khmat ke jome bingin IT hame ba bingin shani arot hame terai me malong blay jong kicing pen kia ye babon jai kicing pang ke bingi mat ha kene kicing em do ke jong terai blay bingi duai ker khu ye kene kubor ker khu ye jong sekri pastor jong terai Binalaban sami kubor ke em ke tien ke jong metrai hak jong pai lang trai bahkan nugo ke benta ke memes shania ai trai bi nolong kat ke jing sekri ke jong itrai hak ki por baro kerkui ke ke jing sekri jong ke ke por sengau ke bangu jong ma bi ke pop kerengkang mesam abi kini baro ngi idam pan agar tengga jong trai bu no penem ye jong Jesus Christ nar menta sure ki bom chi kodro para ke bawai no jong ke jing sekri ke jong aplay Pelaj ini kena kepod jingker ku ke bahatam ke jome. Dua air baka jing ai ke bedap yang bedap kerhai ke jong terai bano peniem be jong Jesus Christ. Jing ba ke pelag mamayan panela ke jong blai ku pana bom cukon. Lem ke jing slok ke pen saj bor ke pen thmai bor ke pen khan bor ke jong men sem bakoi. Kini ke jingker ku jong ke lai ha wei blai ba emba basisha. Kin shorn kat ngi wei pi wei ke don kena kapor. Lem kita baro ke bamane u blai ba em kena ke ribek leng satla ke pertai. Narum tashudu ki bam kodro. Amen.